The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpoh provides special coaching for class 9 and 10 in Maths for MBOSE, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 Commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 9774319227 or 9366531176. Ka jingriewspah jong ka jylla halor ka jingdon jong ka jinglong tynrai ha kaba ïadei bad ki jaiñ ryndia, ki jaiñ muka, kaba long ka burom jong ka jylla Meghalaya, ha kaba na ka por sha ka por la nang ïohi ïa ka nam ka burom namar ka jingdon jong ki jaiñ ryndia kiba pynmih na kane ka jylla. Mynta ka sngi ruh, ha ka jingleit ïakynduh ki dkhot jong ka seng KSU na North Khasi Hills District Unit ïa u Chancellor ka skul bah USTM lane ka University of Science and Technology, u H Hok, kiba la ju buh ïa ka jingkyntu bad ka jingai jingmut ban pdiang burom ïa ki nongwan jngoh sha kane ka university kiba nabar ka jylla ban pdiang da kaba ai da ki jaiñ ryndia, ym shuh da kiwei pat ki jaiñ kiba pynmih na kiwei ki jylla, kum ka jingpynithuh sha kiwei ïa ka jingdon jong ka jylla ïa ki jaiñ tynrai kiba paka. Ha katei ka jingkren, u Chancellor ka USTM u la pyni sha ki dkhot jong ka seng ba u la pdiang ïa kane ka jingkyntu bad ka jingai jingmut jong ka seng, bad u la dep ruh ban print ïa u logo jong ka skul bah ha ki jaiñ ryndia kiba u la dep ban thied ban ai sngewbha ïa ki guest kiba wan kynduh ïa u ha skul bah. Haba kren halor kane ka mat, u samla Ferdinand Kharkamni, u briew president jong ka seng na North Khasi Hills District Unit, u la ong ba ka dei ka burom jong ka jylla baroh kawei ba nalor ka jingdon jong kine ki skul bah kiba ai jinghikai hapoh ka jylla dei ban bynrap lang bad ka jinglong tynrai jong ka jylla. Bad u la ong ruh ba na ka liang jong ka seng ka dap da ka jingsngewkmen haba ki ïohi ïa ka jingburom kaba markylliang ban pyndon burom ïa ka jylla. Kine dei ki artylli kiba ngi la suggest ai jingmut ïa u naduh ki snem kiba la leit. Te mynta u snem ngi kynduh biang ban kren ïa kane ka bynta kaba kane ka ryndia kan dei na bynta ki shynrang, kane ka thohriaw kan dei na bynta ki kynthei. Namar kumba phi ju ïohi sha long program hangne ki don beit da ki jaiñ kiba dei na shabar jong ka jylla. Te ngi kwah ban pyndon burom ïa ka jylla jong ngi bad lyngba ka jingai jingmut, ai jinghikai ïa kane ka institute ruh ba kin pyndonkam beit da kine ki ryndia. Bad na liang jong ka seng ka dap da jingkmen ba na liang jong u M Hok ruh la pyni ïa kine, bad la pyni da ki logo ruh ba u la ïaid shakhmat ban pdiang burom ïa kino kino ki guest kiba nabar lyngba ki ryndia bad thohriaw. Khublei shibun. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jingai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.